Menteri rang ba gajalau Konrad ke sangma ula play ya kalumpung ya merjing mut basisngi halor kapang kumnu ban penroy ya kasap tenra ki khnarit na gabanta ka lawe ba pernai haka arbun riu tarik unai lur ha yojana bhavan ka baha office main secretariat Menteri rang ba ula penken ma ki tu ki ba wan ban shem banta haka ni ka lumpung magani ka phang ya merjing mut kalong ka badon kam hadu kata kata haka ni ka jok namar ka jingroy jingman ki khlung ka sedang nadu ba kidang dan hakpo ka keme ka jingyo ka keme ka bam ka sa ka bate ka met jongka bat ikon bakit hakpo ka de ka daw tenrai ka ba sandur ki khlung haba ki wan long briu sha ka ni ka perthei Menteri rang ba ula ongru baro shikarta ka sorkar ke emlang salang kilong yeng long sam bat ki kimi ki pa ki perkhat ba ye ki khna deban pli kilat penroi ye ki jingmu jing perkhat jongki enda kiladap khat lai ni khat saus nam karta kani karu kom perkhat kami hap shu bat kani kapor ba menta pada ap hadu bakin dapoi karta ka bakhat lai ni khat saus nam kladir por ban penroi ban kentie ye ka kot ka khya ka bor jabing pat ye ka met ka pha jongki Kenang bagi niki kena kin poi sya ka jinglong rang ba badap renyeng ha ka kot ka khya ka mat ka phan ka jingmu jing perkhat ba jing nang jing tem de ban penroy ki nadu dang a karta ula ong Menteri rang ba ula ong ka sorkar jila kelas dang ya ka Megalia Early Childhood Development Mission ka ban wanra ya ka jingkala ha ki kam penroy ya ki khlung nadu ba ki dang red ha ka tien ka thlien ka perkhat pradan bat ha ka jing ko jing khya baro phar Ula ong baka sorkar jila kan kentiu kerdan san hajar teli ki agan wadi center syaki early child development center bat entung shipo hajar ngut kinong trei hakini ki center ban pen biang ye ki jingdon kam ki khlung khna ki bana du riu banai hadu riu snam karta kini ki ECD center kin ai ka jing hikai ki kmi ki pa hakiliang baro ki bayade ka jing sumar ya laki khun ki ti kat kum kani ka jok ka ba menta